Ban rakhi ya kajing dap nyop san snem jang kasinong pok se ya kajing le kai final jang ka veteran tournament hapring pok se central persha ya pok se east la pan ha perdana ka khat arterik no pra hamadan pok se la dan lang ro ba pnya sing cm ka KHDC nang ta kinong kit gam ka darbar shnong urang ba shnong ba kit bok pols im fidelis kharkongor bade usketri kirang ba dong bat ki basha khot sung ba Haba jingkren UCM loong ba ka kerta kamdei ban khanglat ya kasap ka bagidon bat kalong ka jing aimen si miki habrit badan ha kasap le kai football ba ban kin tiu ya kishnong pokse ba ban sei ya kirang bat ki thei le kai ha ki banta ba pher ha kani jing khun ka pokse is kala job ya pokse central lingba ka tai brega hadim ba kala ya khai da argola ar bat kala long da san la saw ha ka tai brega ya ki kusnam on sa sama kasing pan haporda jong ka jingra khe nyop sansem jong ka shnong pok se hau banai klal kot ar jarop san Yes. Good one. Senang bayi cumi. Kalau lu kayak kepada kami support tu, kami kim inang senang. Indan kemensian pasurit kebajikan peramai. Hani kapur, ngai kulai ru igil free, linesman, pakam tam. Ya ke program komiti kepada trace tom, nurut yang sedang perhadung mentaru ke kelam sampai. Hani kapur ngai kulai ru ya ditkot cokot versionong. Kita keluar banyak lang untuk step pakam tam. Iba help petian sing sing. Iba keluar banyak lang rangkat bani. But ijue dan hiru bani makapur sekapur. Di tahun ini kemudian kubisibun kubisyajarui. Kisnam habede bekerja kecing rakhi dap nyuf sansnam junction pokse. Iba sanat badan lah ni apor ikong anita bat kiwi members. I kublai lu kerpang ia ka program komiti kebelah khot sobha yang i badan lang ha kini apor. Bat kacing nak kai
final jong ka veteran kalong ka ba internet kalong ka ba don ka jingile but aso ba kani ka jingile kai jong ni ki artli ki team ni ki dong ka pokse east but pokse central ka kanlong ka nuksa ikini ki hep berit bagi nong shong bar karta kanam dai ban khanglat ya ka bensim ya la kai ka pipi dat bar kani kan penslur shu ya ki hep ki berit ki khun samla jong shnong pokse ki budan sap ha ka football bakan ya mi chakma kamadan ka ba piang ka ba bet ko ma ka dorbar shnong kala bar ka sports club kala penbet penbiang kala penkre bat match camp baling ba kani kamadan kin mi shibun ki klori le kain na pokse ki bat bet ki ban pau ha ka state level ka national level bat ki wiki rinsan dengan ai ka jingkit bok kerwiang kelku kerdo se ki wiki program baka dorbar shnong ka penbai nam ta kani ka jingrakhi nyupusan snam kin long ki job bat ka ban long ka jikmen ya ka shnong pokse hi bar ka wei bat kum juru kani ka jingrakhi dap nyupusan snam kan sa kan mau ha ka thup history jong ka jinga denti jong ka dorbar shnong pokse ha ki snam ki pot badawan tang kini kentin kublai shibun kublai sha jango ipi baro ba ai kublai kepang ru ya ka pokse is ka bala wanra wala ban job ban long ka ladu ha kani ka final veteran jong kani ka football tournament pokse kublai shibun